KH Gordon Roberts Hospital Shillong kalayo ban priang sobhai ki Eeco ambulance bala Aiti ru MLA ka West Shillong constituency uba Mohendro Rapsang ha ka arp kandai terek unai lar arja arpho yakani ke Eeco ambulance uba Rapsang ulamang tingka na scheme MLA jong snem arhajar khat khandai arpho MLA ula Aiti yakani ke ambulance ha ka jodan lang u Dr. R Nongrum medical superintendent ka Robert Hospital uba KW Mar Banyang administrative officer bat kiwe habokran ha ka jalang shuaban Aiti ki Eeco ambulance uba Rapsang ulong bakadai ka dak jing songo bat shibanta ka jing ai je trei lang ha ka jing chakri ka ba jong kani ka hospital ka ba pau khmat ha ka jala da ka bakado bakadai ka hospital ka blarim bat ka badan ha karenti bandap shis pas nem house nem arja arpu ar ulong bakadai ka jing don jing em ka bakodor ban pensa na me ka jala bat kumu MLA ula aya kani ka ambulance ban long ka jerap ha ki jing don kam ba repair jong ka hospital ulai khuble ye ki doctor ki nurse bat ki bor penyaj bat kumjuru ki nong trei jong kani ka hospital ki blashim ka jingket khli bat sumar om tai ki bapang bashitam henre wat ki badan ka jing pang COVID-19 ru ni kun ki nong song snom ni don ka jing ya dei ka bakar pang bat ka ya jam ha bat ka di hospital ndai ba ong ba niyo di suma le babun di yo tam yo jam ndai kani hospital la seng la tei ya ka nadu ikat kinga spa afua balong hospital ka ba rim tam ang ni ka jela jo tingi di man sung sarong bakum ke hospital ke don ke benda jo constituency na badu idei menong ki bak klor abu ni don alat ke lenti banyarap ya ke hospital hamtam lile hakni ki por baki don ini ki jingting jings ear na ke ni jingpang COVID-19 kabala penkunwin ndai tang ni borok snow di ta bat borok I ka state borok koi bat ka ri borok koi bat ka persei borok koi te nagaliam jonga kumbala kren I administrative officer bat ka badan kala ka linti ko mali capacity jonga kat ngor na keluar dia te nga kermen ba kan jing dan jing play jong ni ambulance kan yarap bat kan ajing mentor dia kan ke hospital hamtam lele dia ki doktor sekila bah kan ai kata ke jing semua kum ka mengiong emergency assistant but the crucial life support Nagaliang ki buat penyaj ke hospital ding bau Dr. R Nongrum ubala penyaj ke jalang balingkot kilapun pau ke jing ai khuble yu MLA ubala phai khmat chakani ke benta ke bakum ke hospital ka don kam e kiwe ki braidon lang ki kentu yu ba bi nong se in charge transport department sister Elwarba nursing superintendent cum principals jong school of nursing ikong ek har samai ward in charge AMR Dr. Banhiam C Kharngi emergency and trauma care unit Reverend RM Kharshandi Reverend WC Khongwer bat kiwe de